Khublei ïa phi sa shisien sha kane ka channel. Hashwa ban sdang ïa kane ka video, kawei ka jingkyrpad na phi ba sngewbha subscribe ïa kane ka channel, khnang ba phin ïohi shuwa ïa kiwei ïa ki video kiba ngan sa upload ha kane ka channel. Bad ban ïohi shuh shuh ïa kum kine ki video jinghikai. Bad wat ym klet ban like ïa kane ka video, kumjuh ruh share ïa kane ka video, share ïa ka sha ki paralok jong phi, sha ki para marjan marpa jong phi, khnang ba ki ruh kin tip kumba phi tip. समझदार लोग एक गलती बार बार नहीं करते। Jingmut aïu sir? Te hangne ha ka Hindi, समझदार लोग एक गलती बार बार नहीं करते. Kaba mut ha ka Khasi, ki briew kiba stad kim ju leh bun bun sien ïa kajuh ka jingbakla. Te lada phi ïohsngew ïa kane ka ktien, lane phi kren ïa kiwei ïa kane ka ktien, समझदार लोग एक गलती बार बार नहीं करते. Ka jingmut ka jong ka long simple bha ha ka Khasi. Ka jingmut jong ka dei kumne, ki briew kiba stad kim ju leh bun bun sien ïa kajuh ka jingbakla. Te hangne, समझदार लोग ka mut ki briew kiba stad. एक गलती, kajuh ka jingbakla. बार बार नहीं करते, kim ju leh bun bun sien. बार बार ka mut bun bun sien. यकीन ka mut kumno bro? Te ïa kane ha ka Hindi, यकीन, kaba mut ha ka Khasi, shaniah. Te hangne ngan ai ïa phi kawei ka nuksa. Ha ka Hindi, मेरा यकीन करो, मैंने गलती नहीं की है. Kaba mut ha ka Khasi, shaniah ïa nga, ngam shym la leh bakla. Te hangne, shmutdur. Don ki bym ngeit ïa phi ba phi khlem shym la leh bakla. Te phi kwah ban ong ïa ki da ka Hindi ba kin shaniah ïa phi ba phi khlem shym la leh bakla. Te ha ka Hindi phin ong kumne, मेरा यकीन करो, मैंने गलती नहीं की है. Kaba mut ha ka Khasi, shaniah ïa nga, ngam shym la leh bakla. Lane phi ïohsngew ba kiwei ki ong ïa phi da ka Hindi, मेरा यकीन करो, मैंने गलती नहीं की है. Te ka mut ba ki ong ïa phi ha ka Khasi, ka jingmut jong ka dei, shaniah ïa nga, ngam shym la leh bakla. Te hangne, मेरा यकीन करो, kaba mut shaniah ïa nga. मैंने गलती नहीं की है, kaba mut ngam shym la leh bakla. यकीन ka mut shaniah, मैंने ka mut ngam, गलती mut bakla, की है mut la leh. Ha ka Hindi, यह ताला बहुत छोटा है. Kaba mut ha ka Khasi, kane ka tala ka rit bha. Hangne, shmutdur phi bad u paralok jong phi, phi leit ha kawei ka dukan ban thied tala. Te uta u paralok jong phi u la jied ïa kawei ka tala ban thied. Te u u pyni ïa phi. Te phi ha ka jingïohi jong phi ba kata ka tala ka rit. Te phi kwah ban ong ïa u da ka Hindi, kane ka tala ka rit bha. Te da ka Hindi phin ong ïa u kumne, यह ताला बहुत छोटा है. Kaba mut ha ka Khasi, kane ka tala ka rit bha. Te hangne, यह ka mut kane, ताला ka mut tala, बहुत छोटा है ka mut ka rit bha. छोटा ka mut rit. Ha ka Hindi, चाबी कहाँ है? Kaba mut ha ka Khasi, hangno u shabi? Te hangne, lada phi kwah ban kylli ïa kiwei da ka Hindi ba hangno u shabi, te ha ka Hindi phin ong kumne, चाबी कहाँ है? Kaba mut ha ka Khasi, hangno u shabi? Te phi ruh lada phi ïohsngew ba kiwei ki ong ïa phi, चाबी कहाँ है? Ka mut ba ki kylli ïa phi, hangno u shabi? Te hangne, चाबी ka mut u shabi, कहाँ है ka mut hangno. Ha ka Hindi, खिड़की खोल दो. Kaba mut ha ka Khasi, plie ka jingkhang ïit. Te hangne shmutdur, phi phi kwah ban phah ïa kiwei ba kin plie ka jingkhang ïit. Phi kwah ban phah ïa ki da ka Hindi. Te ha ka Hindi phin ong kumne, खिड़की खोल दो. Kaba mut, plie ka jingkhang ïit. Lane phi ïohsngew ba kiwei lane i mei i pa lane ki paralok parajor ki jong phi ki ong ïa phi da ka Hindi, kin ong ïa phi kumne, "खिड़की खोल दो." Kaba mut ki ong ïa phi ba phin plie ka jingkhang ïit. Te hangne खिड़की ka mut ka jingkhang ïit. खोल दो ka mut ban plie. Ha ka Hindi, "मुझे लाल पर्दा पसंद है." Kaba mut ha ka Khasi, "Nga mon ka pyrda rongsaw." Te hangne shu mutdur phi kwah ban ïathuh ïa kiwei lane phi kwah ban ong ïa kiwei da ka Hindi ba phi mon ka pyrda rongsaw. Te ha ka Hindi phin ong kumne, "मुझे लाल पर्दा पसंद है." Kaba mut ha ka Khasi, "Nga mon ka pyrda rongsaw." Te hangne मुझे ka mut nga, लाल ka mut rongsaw, पर्दा ka mut ka pyrda, पसंद ka mut mon. Ha ka Hindi, "आज मेरा जन्मदिन है." Kaba mut ha ka Khasi, "Mynta sngi dei sngi kha jong nga." Hangne shu mutdur phi kwah ban ïathuh ïa kiwei lane phi kwah ban ong ïa kiwei ba mynta sngi dei sngi kha jong nga. Phi kwah ban ong ïa ki lane phi kwah ban ïathuh ïa ki da ka Hindi. Te ha ka Hindi phin ong kumne, "आज मेरा जन्मदिन है." Kaba mut ha ka Khasi, "Mynta sngi dei sngi kha jong nga." Te hangne phi ruh lada phi ïohsngew ba kiwei ki ong ïa phi kumne da ka Hindi, "आज मेरा जन्मदिन है." Ka mut ba ki ïathuh ïa phi ba mynta ka sngi dei sngi kha jong ki. Te hangne आज ka mut mynta sngi, मेरा mut jong nga, जन्मदिन है ka mut dei sngi kha. जन्मदिन ka mut sngi kha. Ha ka Hindi, "हम कल जाएंगे." Kaba mut ha ka Khasi, "Ngin sa leit lashai." Ka jingpynshai hangne khyndiat ba lada phi don marwei te phin ong kumne, "मैं कल जाऊंगा." Kaba mut ha ka Khasi, "Ngan sa leit lashai." Te lada phi don ar ngut lai ngut te phin ong, "हम कल जाएंगे." Kaba mut "Ngin sa leit lashai." Te hangne हम ka mut ngin, कल ka mut lashai, जाएंगे ka mut sa leit. Te hangne sa shisien, मैं ka mut nga, कल ka mut lashai, जाऊंगा ka mut sa leit. Hello everyone, nga kyrmen skhem ba phi la nang, phi la tip bad phi la sngewthuh katto katne lyngba kane ka video. Te kawei nga kwah ban ong ïa phi ba sngewbha check bad peit ïa baroh ki video kiba la don lypa ha kane ka channel, khnang ba phin lah bad sngewthuh Hindi kloi kloi. Te ïa kaba mynta tang hangne hi, take care and keep on learning.